Haka step arpuar tering noi wing araja arpuar ka jela megalea kalatho saya ka wei kalenong ka khana jong kata ka chingsha siat yap dusman san ngut kirang ba nong shong snong hamukro Western Hills District haki bor pulit bor pahara klau ka jela sambat ka ei ka bomi nakani ka jingja ka sa satang ka jingpai bat ka thang man sim ki bahayeng ki baladu no lesi ya laukpa u henmen niu kni na ki tei ki dong yeng ka jingja hi hakatei ka step kalapen phalang biang sha ka jingja sha ki khat arsenam lenti munchwa halang pi West Castles hakaba saungut kirang ba nong shong snong katei ka snong ki latip kerteng kumu Columbus hujan Charles Lengkhoi u Dennis nong si bat u agrosrani kilakalon yap hakikuli kablasan red ki pulet asam kata ka khat sau trek jamang arajar sipho Ushulong mil kurwo ka tiap la yo kalat benikren bat ka Dr. Fenala El Nonglai kalong kami noi sai ain papau khamat ha ka jala ka bala sim ya ka banta ban sai nak banta ka jingja halang pi bat job ru ha ka te ka mukodama ban pinyo ya ka jingbishar ka bahok nak banta kimen sim bala khlat ha ka te ka jingja kani ka noi sai ain dak bai thu shapang ka jingja ya lenti habaya kun mukodama halo ka jingja halang pi ringkat ki jing e bat ki ji kendu ki baharu kum ka jingthung ka sarkar Assam dak pukan commission bat ki weipan kalong ba ka dawa toket CBI halo ka jingja hamukro kan numlong ka bai hap satya ka jingja ka ba laja kani ka hausem arja shipho khat sautri ubnai me arja shipho haka ba saungat ki mensim ki yam haka to ka por halang pi haka ba ki ong gadan ka rayat kadan ka jingya ki ken ki ong kadan ka rayat kadan ka jingya ki kadan ka jing klumar ka ba poi haduk ka pot ban sayak kita ki saungut bat ba ka jing keno hato ka por kolong ba ka jing tmu kolong ba ki mut ban peniap iki nong ya kini pali gitu beri badan hang tu bat kita kini pali pede ki re hang tu po boko police station te ban ya dai ta kini pali ki siap ya utau pai ba pai bhor ubawan ban tur sta boko police station dia kata kadai ke insiden ke bajah to kapor mene ke insiden ke bahang kan ni ka bajah mena kan ni ka apa artrik November pada kalau kumju hi ke insiden kalau hi pai ba hi dan pai ba hi ru hang tu tama benong bandan jia ki kamdan ndre ka main pada ka reason pada ka jing siat pada ka dei bet ka discriminate firing mat ka dan ka jing pendan kam ya kani ka bor ka jong pul kat kum ka police manual jong ki Assam kumjuk mangil ni pendan kam da kata hi ba ki dei ban pendan kam last option ya ka jing siat ya ka firing mat ka bakhat do tam mat ka dei benda shodi ki lathi charge ki tear gas ki rukam ban khanglat shwa te ka last option ka bakhat do e kalam ka firing but ka firing ru ka de abject blank fire mat ki ban eye warning shwa but sai ka effective firing ken te ka basusi kalong ba ribot ki incident hakini ribot ki incident kita ki rukam mo ki rules misalnya bot ken la follow ta kini ki bat ya ka an ken kom ki pulit ki batip ken ya ka nanti ban ya kapukan commission ka hato kapor ba ki set up ya kan ka commission ki independent judicial commission ki set up ling ba the Commission of Inquiry Act ka Assam ti any central or state government ki laban set up ling ba kan ka an ka the Commission of Inquiry Act 1952 ya kanu ka commission ni ka inquiry kabaya de kanu ka jing sha thombo ne kanu ka jing pen khen ki ya ka an khamtam le ka bala le ta ki officials ken ki nong trai sarkar ken pangkom ki pulit ne ki tikani ka dan kam haba to ko por pre kale da ka Assam khamle na ka mai khalia te wala ka taru ka guidelines ka reference jong ka to kalong hia po jong ka an hi te ta ka da kalong fair hearing pre ken jing penya ka proceeding kalong very fair ken to ko por la mi khamat na kalyang jong ni ki victim bat na kalyang sarkar mai khalia bat na kalyang sarkar Assam ka CBI kami having AVM ya debat kani ka jingja kani ka criminal activity ka criminal act mo ka ba dei penya brio murder ka along ka murder case ka Central Bureau of Investigation ka ya bahaba kami ki corruption kani ka ya bahaba kami ni ki jing money laundering kini ki jing penan kam bakla ki pisa sarkar itu kami ka object jong ka to ka act ka CBI bat kumjuk buat kani kami hap kam tam ka CBI hang ni le ong kum nolong khap le
kami hap hero hiken ban kami kini gijat kes hiken maka ni ka CBI hi kalong bet ya kitung kami gitu gijat ki balong civil in nature kan din rai kani ka commission be ka along ka inquiry kalong specific ya ka cause of ka kawan pelong kawan ja haduk banda shim ki men sim brio kan jong ki pai ba kan ka dei bhai kan ki yap ki brio jongi ja ha put jongi within our jurisdiction la dei bhai kan man set up daga state ka jongi ni kan beli ben abi ki way namar ladang ni set up mangiru kalong hapo ka ani kan hindi tiba da set up mangi kalong unfair da set up asam long unfair da set up mangi lelai kan thambiang ya namar de ki brio jongi kan ki baya ki hapo put usam jongi hiro kerja malasyan dan kami akan mendek sudah asam menilai ai juga kembali mengi last time hado si gohati katu kajing shim yakini ke evidence ni po bangiwan ra ani gade banga supre ya ka bukan commission u judge bukan ba un ai lat ingi ban ai juga ni silon mangia bun bania daya 1A tang ha ka cross mengi ha bale chathe man ha ban cross u pidar asam de chathe beli mla bale daga commission na shani kan thamsuk ka proceeding ka trial ro kan khamsuk yang ni ba namar ka evidence lai da phishim ka evidence lai to sli da ki phau ngut te kala aslam ha mentale la da phil set up na do man no kita ki jingja te ki long fresh ho tu ki brio kat ka ba ki kran kadang biang ki bayo ki eyewitness ki bayo ki wadan ha to ka por ke at the place of incident ki bayo ilat ki tek jing stang ki jing kut ki tikadang long fresh menta pin set up slam pada te ngiru nimde kita ki computer brain ma benci kan mau sa gitu ya bai dan iwe jing kan mau ibala penjap yang kam ba ya bai tai jing kan mau ibarat i miss no na ka jing ayu jing ki brio long ka kata ya ka jing bisyar hak pada ke tengah try kan ga jing delay of setting up a commission dangi ne daki ka aldehi ka delay of justice kucing penslaman penyo ka hak tika long deny ya ka hak chung pai ba delay of justice on deny penduk hi ka hak chung pai ba hi tengah tharai hi ka ta hi wa phite ban pensko bhaman ta ba CBI hi kam nam serve the purpose CBI la share dab nam to sa evidence ka special court dan special court on bisharang to reka commission bete ke inquiry ke el report chungki la ra bat hang to la kan snow bet bat la yo bet ya ka jing bishar ta ka dei ba dei nam dei bat kini ka report ko ni last time ya kini ka report ka poi high court ka report cha kalangpi ka poi high court dan ka high court ka snow ka ai ka ruling ha ka tu athrai ta ni ke ba dei ban ya chakmat na man ta ka ni gijo ki kam gijo jing thambor bam dei ban ai la silent is consent mat ada hisngap kimenjur ya kani ke jing shale dimentang ngimdei ban snap ngimdei ban shu hon ru ngide ban pensngau ngide ban ya continue kani ke jing yakran otherwise ngi klep no ngilele ngan ong gi khasil lei am long seng phalang ase susi bhai kani ba ngilong short memory bha kan ma ta ha long tong market issue la ya ki issue jai bari ki long market issue long ko jing khana hayo ha takut ke yau takut ke jing ka issue tengah tharai ngimdei ban kut ha baduk ka snam atli ki ke jai ban le ban so tho bangin num la ali issue ka we ga de ka min sem ka we ga de khandau sana do la do the appropriate government may, if it is of opinion that it is necessary to do so, and shall, if as a resolution in this behalf is passed by each house legislature of the state or by the House of Parliament, by notification in the official gazette, appoint a commission of inquiry for the purpose of making an inquiry into any definite matter of public importance and performing such function and within such time as may be specified in the notification. And the commission so appointed shall make the inquiry and perform the function accordingly. Kani kadai ka kendon kaban ang kamde basukan turu kalau mandatory habakadan kano kabadan kam ha importance and performance hakabaya day bat ki pai ba
bat ka hak jong ki pai ba ka central government ling ba ka House of Parliament ling ba ka parliament ni ka state government ling ba ka legislature of the state kila ban ai ka hukum ban set up ya kanika inquiry ling ba ka official ka set hapo ki period of time kan hapo kita ka por kan ka bakila ban extend had kum ba kanika commission pukan ka extend had 2 years ban bendap ya kaniki jing simpisha ta kum joro kila ban ya speedy trial la ban tani ka de ka hok jong pai ba ka speedy trial ka fundamental right tingila ban ya ka taru ka ni ka inquiry commission kam de re ba ong basukwa ka de ka jing dan kam mandatory as per law ka balong kat kum ka anhi tila daga sarkar ka shongklik ti mentan ai daw da komni komtai bala set up da ka CBI hadu kat no ka CBI kala ban sotho ya kadang ka do jongi kum ka tribal state kum ka jilla jongi ka badan laki jongi jing ki merit small ki balong very intricate ha ka legal implication de ki balong dan kam ha belong very important pada dengan tharai ada ngile da inquiry la jong ka commission la jong re ki bre so tho bre nang ne na ki so tho no ban ya no ban sedang ka inquiry ka reference ro kan long ka basai ga jing bud din jong pi media kan long ka bakloi CBI it will be laughable ada shai kapoi do shipo ar post nem namar balai kam dan time frame te CBI ha ki inquiry te ki dan time te CBI te kaya lalu bandar asnam tek ka yo ti ka commission ha to ka por ka sedap ha ubnai June te na June ber ka kut ru ha ubnai Julai ha ka report kami ha ar hajar khat ar te kani ka report ka bami na kani commission ka mi hadian bala conduct kompasis pa ar sen ki hearing te ki evidence jong ka sarkar Assam ki dan mot ki sakhi jong ki hado ba sau phau tami ai dan nakaliang jongi ki victim rongi dan ki evidence ki sakhi ki bangilek ban ai jebab to kapor nakaliang jong aleng dan nyongut te i nakaliang ka government rongi dan te ngathrai kamdan ke gamnan ong ba bakan slam namar baka buon ki evidence kataru namar bangila pre baka long speedy trial ka commission to kapor ka shim case shishita yaw man ba aitarek ka ba shishita yaw 3 to 4 days continuous kumto manu banai long ida hearing ngakan haka to kapor ngakan mau nga thai la ya ju ya share barbor bat ki nong shnong mo man kapor bangi ni kan mau ya gini jing ya lenti ki jongi kabalong shisha balong konsuet ba dan mano ba ai moral support nene ba ai financial support ma ngi shia lek be kumto nakaliang ka chamber jongi ru ka legal forum to kapor ki pridar hato kapor ki be arab haddo ki dan haddo khatwai ngut ki bala shimban ai jingarap namantar ini ki hearing te hakimin min nga lek hi mangahi te dan komchiat person hato kapor ti ki dekhat pada ki dan ki baki lek mi makir por baki ai sakhi ti ki wei ki lek man shim ki recording ni hatu ka por hap ngi lek chite sha go hati ni da shim special permission hi na pukan ba man badap hi ki jing ai jawab ki deposition ngi yo no ki kot haga jo asngi ti pukan ulong ki kot ki bangi pendap haga ne gasngi kin sapoi shapi kin sapoi sha shalom belai ban up haga ne ga jo asngi mamla an pendap te ngi ong em haban pendap na kam da bune ki page ki ba kan kin type ki bench assistant de ki code master te ula ai permission ini namar banga ong balada nga up na shilong ukamo skala full stop skala komo skala full stop tenga ngan sahaban wan ban disturb biang ya phi lada ki wan komni te ka bahi bangin yo no ka jo kasni tu ru su tho tu ai la tingi tu hado nyo pra baje ting ting minang yo ya ki kot kisla na shathe bangi swan pha sha shilong te kata hi ka wei ka bangi ya ka ba daka jing su tho ni ya daka jing ni ya daka ignorance ken daka jing ya biet ni ya daka jing su tho ni ya daka jing su tho ba
kalak bendan ka tampering kalak bendan ka jing penki yaki kat kisla tita kata ngi lek bha ban ya bud dian ken ya katuka ha kitu po bha ken namang ngakomo ngadatang nyawngut nga ki sakhi tenrei kinda lakli sodar ki tarik bangi de ban yalam ki sakhi stage goati kisiwan na ka bus ong kan ni ka bus manuk shay ki sakhi junga ki ang didanang ni po bus baro ke gini gi bre hang ni po bus bro bagi em ba beli senran ya phi nei phi yo ne ka bus dan bre bro spa na nong stan ai yang ni ka bus tingi yo bani wan lang men senran ya phi ngai lam be dan to ka bus akan mang syang kaliret ni ya po station Guwahati da phaj den ka bus la ja hab hiar mang tu nakali mare am to le lai tu pulat Assam kane ke bus paket hi witness ka code wat nam मत रोको जल्दी जाना akan mau di pola syia keren tu di kita gilin tengah kalau la syang biang la ya biang akan next red light la syabat biang di bus tu la hiar biang dari kajing lam jong play kalau ga syia kalau jing lam ka pastan kajing lam ka besempang ka bangi poi bet man badai hantu ti kini ki nyong ngodru ki ai ki sakhi ki biang ba kajing jubab jong ki ka baklain ba kadang kadau atau ka forward kinaki pelida sarkar ong ba kecing ai jong ba hoping ya ka evidence kala ban keluar bibunya wat ngarung la syong kenrong apa kut la da por ba idang ai juba mai lalang am ai bede i man ka por yang be lanungan keren hakut ti kwa ba in keren tenrei kecing keren ke jong ba hoping bede kala pen scam shushu bede ya kata kecing dan jong kita ki illegal migrants hang tu hakai jaka selampi nama halang pi dan garom dan Asamis dan tang Nepali buat khasi tigi Nepali gidi bo shuwan na chaba tigi ni hi gapan i be jingtep jong breu bade amli hang tu Ukraine kata te kapan scam bhai ka sakhi te hado bo lida sarkar jongka Assam advocate bura dapan ma hoping kuble shibun syukuri wong klik no mai bone ka jing ya tu kana ka jong i ti hindai im simla kta yaki merits jong ka case bedai but ki yang ki kam scam shu ti kom tari ba Samuel Jerwan ka KSU ila ai jing ka jing juba ka babiang bha ka ba shai bha ba Adelbert Nongrum ba Emlang Litan ti pon tai soda ba pangyang mai hoping nang dapat soda samakha gitu ki jongka langpi kilong gibarok ki bang gibabiang bat ka ngasem mit bau le hiu ya shashua jong ki ru nama ka jing siap ting ki jongi yo bi ki baklakren kalong teman ki ka bastenat ba ba ki biang balat ma ki teman man ya ka bangi expect lo ken ngakan ma hapor bangi let ni poi hanang po por bangi ya dak to ka bus dan mensyo dan kawi ka dukan habang tu kaba nisik bam jalai pusan tingka sipiang tendrengi layat ngan kinang langpi tu palayapan extra tengah si ong yu tu dakhar kat non nalor katu bangi bam sekat no ka extra wong ai bit tek tang per plate wong the rest wong baki wong isen ai bicara wong te utau dakhar dong susun ai kinang langpi udang ai free ai stu yu pespot tingkai ti bakpa bakon wife free tin ringing tu dan bayar atau kapor nak sarkar ni menum dan bayar ni ya hi kum tu kamta tengah so we ba ublai hi dan rikat nasngo bagani ka case ladangi ya hi ke case ka bajing cha thambor kum gini hingin ya taka ain breu ain blai am tharai gandan kano ka jing atatien pengin yo eta ka jing bisyar ka bahop ken hoi itu kapor na do ki pelida sarkar nang nir ilong nga finla ka case kalong kabala irem lupa mambalai yang judge Assamese court Assam main evidence ru boko police station ka Kamrup DC ti mi dan jingkermen re mi ya da ka jingkermen re mengi yo re ka hok ka jongki hapar pengi yo ya ka compensation ru kilong kala bone wong burwa kala bone kani ka pisa bengi ayaki deben ai duna ayaki ngong hoi kalong ka babun lada yap ubri na ka kategori jong me ndai yap na nangi ka race ka distinct race ka jat red part kani kadang long tang si sap het keempat ya hab ru kamlong relevant kamlong
yahap bat ka jing do ka ba crowd jong ga we ga man sim ru te kum ta judge ru khlam pen dunai ke ga ba ka quantum of ka to ka penalty te la ong ru hang to ba ka daw ka la ban long ki daw jiki boundary ka la ban long ki daw jong ki no ndei ban sim ba dei ki man sim ba di ban avoid ba di ban kiar hi na ka ba pen ban sim ya ka hok long brio man brio ni ke jing im brio ke ka ong ka ba si bo namar kat bakli la nama yang ngale la ka daw kuti lupa ba kat bakran ite dong hoot di benong em wi dong em nong hoot te kata hi kila pelong negative haya yang ngale le ha ka por ngakan ma ka por bangi main evidence le uni second commandant u ba ai ka to ka jing warning mo ka jing pertaban siapan siat maki di ban ai warning siapan siat ngin siat no te di ban ai da tin ka ban so tho ki gi bayo sngo mat in the dialect ka ba ki gi bayo sngo gi ban so tho te hi lo ong hi ba ki khasi kim so tho nepali kim so tho khasi kim so tho ai gi like na ka tin khasi local language la jong te mano ba ai warning na ka local language na ka yang ka boko police station te hang tai hiro ka akhlem lupa ka evidence jongki te hapor ba nga cross hi uru nga thai ka de jing ngo jong blei ba na sim no ko mga long plidar jongki te nga ong phi kham siat nang ni chapo right phi kham siat ya ha ni chen nahi ong yes ha ya ha ni jama mo ong nahi ngong em tu ong ho oi to phi nangi sa drunk no you have not shoot from here up yes tu la kumar hado o to pida sarkar ki Assam ulong ba ka kod ba nga dai buat iki question object nga ong haba por ba ki cross maki nga zip mau jonga te haba nga cross mga pa mentaw di ban zip ka mau jongki te ujat su sngui o ya sha bhai ka to por to lai lat bhai nga bangan sim ya ka cross ka babiang o la khlam hi o ong ba ki di black jacket ki ba pen wan ra jing klumar hang to ba ka de provocation jong ki seng bhalang ba sami ki jing klumar kam to ti kitu baro ki evidence ki jonga na kliang ki NGO ki la pen shai ba ki la ong ba kim dan kti ka provocation ki jing pen ki ne ki jing pen shit ha te ka jing ato ka por ka long bet ka evidence wa lang hab ban bon na king hab le da ka hindi mo re nila bani kidan ki plidar ki ba dana ka legal forum ki ba dena sa Assam ru ki ba la yarap ya kani ka kam ka ban ai ka translation ka ba piang yang ngiru te hadu bang in yo ai ka hok ki ken tanga thai ka dai kinu ki daw kim la ban long ki daw ban shim jing embryo boundary na ne unu kam dei ban long ka daw ban shim jing embryo ka daw ban shim jing embryo hi ka dei be ka criminal mind ka dei be ka jing dekat jemut sneo jong ubrio de ben so tho hi ba kani ka jing shim jing siat pathari gi mi hibrio gum to ka dei bet ka jing le dan bor kamla ban sim dei ka daw kanu ro wanong kan men ong ba ka dei ka boundary wang ni ha ban siat yauta kam dei ka jing thambor mi ka criminal mind jong tu gibrio hi te ka hoi ka boundary ka dei ban ka bon haki keno mentawa ka disputed area kam de disputed area ngim julai bantur syap o syaki jaka Assam ki Assam ki tur singi mat kadan ka encroachment ane bon mentawat ki politician ro ki use a word disputed mat bangi let syaki jaka ba bom dei jongi re hang to ki dan hi ki jongi ki la shong lupa hang to ki la dan lupa hang to bat ndan u jongi uban tur satai pada kajing wan tur kadai bet na kalyang jong ka Assam tengah tharai hang ta hi ade ban sutho lupa bangi beli ba on status quo na por jong ba hoping bi ya iu ba de ban long kom bakalong mat ki Assam ki dan chato ki Meghalaya ki dan chani ti ki development kim de ban kata ki de ban yai bet te kata hi de menta pe long dispute area pe long ko mangingili tur si jaka ki berengi ngili encroachment menta kawan bet na ka sarkar Assam kawan bet na ki board officials jong sarkar Assam te menta pin ong ba
Batan naman kumbaong UMP ngan chupen kan mau ya pi UMP jong ka Mizoram. Habar jong ka parliament. Habar jong ka parliament. Ha ka national television, national media. Wong gumno pa baki kali ya u. Balai gi pi peniap ki pulit Assam. Pisiat ya pulit Assam. Wong baki wan ban encroach ke Jakarta jong ni. Dunbog, you are lucky, we kill only few. Next time you come again, we'll kill all. Kata ka jubab jong UMP Mizoram Habar. Dunbog, bangi dang peniap tang kat tungut. Bangi dang susiat kum tu. Next time he want turbian, ingin peniap barok. Barki pulit Mizoram tu kapur kum no ki yadayo u. Ka land la jong ke boundary la jong. Te kata ke ba phiri ban so thok mi ginong yalam bangi dei ban yada yu pot usam la jong te la khane ke chinya da kam dei ban ong namanga ban mapi ka dei ban dan ka bor ka authority mana hajrong ha ka por bangi le sapo Supreme Court halor ka neru ka kam ka Supreme Court ko ong balai phim le che ministry che ka central government mentala da ka wan tang ka ngingen pen bet pot tang Assam at Meghalaya ini penbet do apa mangihi baya kene ngingi ong jongi kita ki ong jongi di bandan da authority central authority ke babat ya ke constitution ru ke baya kat kong ke constitutional provisions te menta mendan ke bor ke balai ke third party ke ban involve hang ne ke badai kham halor jong ki ne ki ar te kom no pin penbet yo pot tingi kren he ka ILP ru halor kata hi kajinya da lingbak inner line permit inner line cheu line pinbo line inner line permit ILP tang hang te khana paramentaru ka wei jete sha post Assam ka wei ne ka surok jongi Meghalaya hang nuan bo la da bo hang tu yan an tan wei along gum ta gen kum nu pin thau ya ga giet khlam ka kan ro ka ILP ga de ga giet cho ka jak ben rio dan ka kan ro no pin snai da ge tingi dan kam ye ka ne ka border settlement ba mdei ba ne settle kumni da ka give and take policy ka long ke kam ba ya de ya thiet te kam ya ha pra te ka ba hi ba ya ka kum ka an ka constitutional provisions ka constitution hi ka la batai yo por usam te ka bahahi ba yai ta kata te ka constitution man pentrai kam constitution mla de state dan kam da central authority ke te kum ta di ban yai da ka lenti ke joka an baro ki an kim ne ki an jo ki met ba ki persya but the constitution the mother of all laws ka an ka ba khli do jong ri india ro dang la ban amen mentala apoi de 100 amendments man la ban pen baha te balai mlan ban bha balai mla ban scrap ya ke MOU le easily la ban scrap la ban pen do la ban revoke te ngam tharai kata ka de ka valid ground ban ada kadan ke jing bakla kadan ke jing kwa ban bet la ban bet mla ban ong kata ba sin la tho do khlam ayu bom la shu ban ayu ta ngam tharai kan long feasible ye gitu ginong kren kom ye kata ro ken long gidi ban so tho long la ka betta no ban ya kom kinong sin shar pa ba le gidi ban sin shar ba bisha la da phishu sin shar khlem bisha re kadang gadu kampoi shino ro kata ka hok jing shisha ti haban skap ro opportunity of being heard even I haban skap ro she kitu giba dan bakwa ban ai jing pen skau kom gini ba shong hapo border ke e ga jing ki ke e ga jing mut ka jongki ke ega jing sngo ga jongki nang tang kini ki customary jongi kini ki customary head ka jongi dan kam yaki bakin kin dan ka jing dan tilang hakum kini ki kam namar makiru ki dan la ka jonga bor nginang dan hi ga jing itu namar mental le district council ko ang ki hima bro ki di public authority public authority mod be ki de ki bala itu da ka an ki de ki war sanshar ba de official di balong be itu ki public authority ti balai mla man pendan kam bahaya ki kat ye ki public authority da ka sarkar ken habakir ki public authority ka sarkar ka public authority
Te para mangi nimla bani pen kenpo no itu khamlong hapo tu khamlong hajom long ki sodar ki rang ba snong ki dalai bara ki dan hak ban ai lang ka jing pen sngo jong ki comments ki jong ki de ki comments ki ba long official hi ma ki de ki public authority hi di ban shim hai ka jing pen sngo jong ki